Lasuban balaring yaki kman Deitang ya piba ngajuyai purka Kusalai mansim dono dong nakapang Habayang apim dan jings ngatulang Karibo Youth Federation kala syakri syaki pajba haki arsin ki jingkhang dam namaruk nyang jingpang COVID khat khandai haki arsnem kenti layatu uba bipul thank you Presiden ka RBYF habakran kumukong san haka jingya langsam kombor ha umsning properbi daka ba benrap ba hapo kini ki artli ki snem ka RBYF kala sei borba ban syakri haka jinglut ka bakhat pralak ban penbit penbiang ya ka jingdon kam syaki pajba ya ketika jingya langsam kombor la pelong daka RBYF umsning properbi unit haka arp khandai terik no pra arjar arpuwei haka bala saki lang daka jingdon uba roki e marwen rang ba shnong ka umsning properbi rengkat lang ba roki kela Presiden barim ka RBYF umsning circle bat ki nongkit kam ka RBYF bat ki longkmi ki bade yo ya ki bha jongki naki arpu pra teli ki long yeng haka te ka shnong habakran haka jingya lang uba bipul ula ong bat ula ai ka jingyero syaki unit bat mai ki bahap hapo ka umsning circle ki bala seibor ba ban IT yala usnyang uben hei jongki daki kombor kupsa syaki nongshong shnong ka ba menta ka sngi ka property unit kala pelong ya kane ka jingsam ya utei usnyang ka ba peni ba tangkat tu kat ne bnai jong ka jingsut jingshor ya ka unit thmai henrei kila trei shitom bat pen urlong daki kam syaka imlang salang nalor ki kombor ka RBYF umsning property unit kala senyang ru daki kho ban pelangnyut syaka dor barshnong umsning property kumshi benta banwan ra ya ka khut ka suba ha ka shnong hi borok ka wei Boy district ngidam lais pa nyu ku wei tli ki unit but aku pratli circle but atli ki zone but dei lemba ka jinglong jungi ka baba lese ka bun na pli kun samla ki dangwan ban penis no bat ngi kari boy federation but ngilalaru ban sei atli ki ambulance menta ka wei ngila sei ngin supply no haka south trick jung ta punai January jung number mai kani ka bang sei ambulance ru kadai kita ka jingno senjang kit khot ben kong e ngiong ha group ngang to ngin no senjang no kum kit khot marsi spa tenka ka bang ngidon parat ik ndai hajaru kit khot ngin yo ndai laktam ya ka pisa ka fun ka bang ngin yo na wei khot ngi hikai kit khot bagin omba ka RBF kan lei e ya pi hadai ngim simek ngin aperkat kai ka bangin le nam ta ka RBF ka chispa tenka ka jokti nam ta ambulance kan kran bakan putturoi hari boy district bat mentai ngi ba kala sam putturoi ba ngila pen i ka dak lemba ka jingno ka jokti haru lightly ambulance ka banginala ban ai ka sakri hapo ka boy district ngidon ka fun ngilong ka seng ka baklan hapo ka district Henry ngai pa ka jingiro ya ki kun samla na du ka nong ka unit bedang menciski kinang sam ki blanket mentai ya ka property unit bagila sam ya ka blanket kiwar kendo ya ngai tu ski yomba ni kwa badle kino ki chat program hapo ka unit ke jongi nakali kum ke ki ta program ka pinle atau unit jongi yongi kwa ban ai jing sumha Christmas lalu sistem mai ki para no sosno hamda ba kali kyo ya bagi kwa ban sam ki blanket ru hakikat tu kat ni teli ki longi ngawang ngajubab saki ba nginom la su na ka central body nama ngi lalut kumbakat pralak tengka hakini ki asnam ka jingya juga kelam hapo ka jela bat kumju han perthei berkawai ngila ai ka jing sakri ka jing yarap ka jing no senyang kepala palat ika kapralak tengka hapo keriboi bergawai mencem sem haga bagi khot kiong singi ba kilong ying hagi snong nong kedong kimat ke jenge bat kalawan segeni ke kelam kiingat kadon sekata ke jing kriat ngilathet atau siaja tuli ke blanket bersamlang sakini kilong ying kibadon hagi snong boper to keriboi district
Henry mentau stem ni teng yong ba ngin pensange no ye jing lut put jo ka seng nama ka bang sane ka bang idon kam kalong ka ying ka office trikam jo ka seng ka bang ngin padon hadu mentang na du stem ka kendai span yong kendai ka bang seng ke ni ka seng